Akan ingin mas berikut hinduai negara benta Thomas Chocolate dan penjing sistem dibiak nak ya kajing kau jing kia but negara benta Alicia nong room ruk kunjuk dibiak jing kau jing kia. Nisim jing ruai stang mas berikut nomor lai spa lai sah. Ang ning ia lung ia kmena utrai ban ai like angu like adem aduan you play triken radu nong bu nong tau ubai basumar yang you play triken radu nong bu nong tau ubai basumar yang Hak ketenguk pa badukon baduman sem bakoj. Amen. Kajing e jong turai jong yu Jesu Christ bad kajing e jong ublay lembat kajing selok jong omen sem bakoj kinan rengkat bad pi baro. Ringka bat piru. Jar halaka jong kadanut ngi ai kajing snungu ngi ai kajing ro ngi ai kaburam kanam yo blay try kanrat na kabenta kajing em na kabenta kajing ej kabawla ai hangi kamtam e baro kijing kurku kiba ula thesei ha kajing em jungi ula ri ula sumar yangi ul penlaj yangi na kajing pang na kajing mansau na kajing e kajing jinjar baru penlaj yangi na kibor kusoj na kibor jong bomban ngi ai ngu yu try na kabenta kene kesngi kaba ula ai hangi kene kesngi kade kajing ej kajing u yangi kene kesngi kaba menta kade kajing khot kajing u yangi bangin nang kham ej bangin wan kham jan shu ha u den mata kadau ngi ai ti la de ngi ai ti ki kambaro ki bangi dei banle menta kesngi khnang bangin la banle ya kine ki e baro lengba kajing don rangkat kajing u bat lengba kajing ej kajingi ya u Pada kaju kapor ngi penmap na kabenta ki pop kisang na kabenta ki laj kilet baro ki ba mangi ngi le ha kajing em kajungi namarba habangi priang yo trai ha kadanot kajungi da kajing khoj jong kajing em kajing khoj jong kadanot utrai inwan ban shong rengkat bat ngi bat unang the shu kita ki umjer kajing kurku kajing u dari mata kadau da kajing sngoret to kan menta ngin pai khmat so trai ngin penmap na kabenta baro ki pop kisang ki bang lale lengba kajing duai jungi ngapla hau blay badan bor baro badepi ko hanmen ko para bang lale pop sibun da kajing perkhat da kikten da kikam da kajing leklet da kajing le palat junga da kajing le palat junga da kajing le palat bakraw junga namar kata ngakerpat ya kamaria bakoj kabayaisa kathei sati ya ke angel bat kirukoj badepi ko hanmen ko para banduai na kabanta junga ha utrai ublay jungi ublay badan bor baro unisne yangi mandalama bigi pop jungi unyalam yangi sha kajing em bom chukut amen Triken rat go blay isne yangi Triken rat go blay isne yangi Kristo map go Kristo rap go nong penim jangi penim yangi
Triken rat go blay isneyangim. Triken rat go blay isneyangim. Christum go Christum go nong penem jongi penem yangi. Dong in ya duai. Ko blei jong kabor, ko thmei jong baro kababahatam. Top siap hagdanut jungi, ya ke jing it ya ke kerteng jong me. Bato ai ba da ke jing roy jong ke jing rublei men pensan yangi ya ki e baro ki babha. Bada ke jing sumar bar ke jing syarai jong me. Men yada ya kata kebamela pensan. Dau turai jung yu Jesu Kristus kon jung me. Ube imbar basan sya ringkar bad me. Ha ke jing ilong kawai. Jong omen simba kuj. Ublei junam la junam. Amen. Kacing play na kasithi jong polos pakhuj syaki Kristan hakolose klanong pa iway katkot arpway ter rukba arpolai. Ulapin suk ya pi kenang penterwa ya pi kipa kuj kipa klem thopria. Ko para ya pi kipa long nong way meno bat kipa shun hakamese kipa le ki kampas new mentau play ulapin suk ya pi hakamet preu jong ukres ta kacing yap jong u. Kenang banterwa ya pi kipa kuj. Kipa klem thopria bat kipa klem putnam hakamat jong u. Lada pi aisa hakacingek kipa skem kanong rem bat kipa yai net skem. Klem da kenria na kacing kermen jong gospel kapa pilayo sngeu. Ya kapa layalap haparo kicing tau hakrum kapeneng. Bat ya kapa manga. Upaulus ngakalalong unong yalap. Kaktin jong utrai. Nisongo yau play. Sam sang pusau nombar nyau spa sau po. Deu trayu nong yarab, bakar shan men sim jongam. Ablay jonga pelaj yang ada kakar teng jong mim. Tos Kambur batu aiba en leok yang jingker pa jonga otrai ko blay jonga dos jakis kor haskap kik tin sentur jonga ei utrai unong yaram bakal sanwen sim jonga Kiriu kopya ki yang persyaki wajing im jongam Kiriu dakat bawat yublay kim ken satyam Enrei ngatim bublay unong yarab jongam Utrai ulong bakar shan men sim jonga de utrai unong yaram bakar shan men sim jonga dajing ai ngudaman snyo pangan knya mikendran jingknya ai nguhami ku trai bas pun babam na pamela
pelajaran agak jenjar baru Bangan yo ika jing syarem ngang sunjongan Deyu trayu nang yarab Bakar shan min sim jongan Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ngalong kalenti kajing sisa bat kajing imong utrai. Om dan bawan syauk palai tang dangan. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Utrai dan rengkat bat pi. Rengka bat piru. Kajing pule naga gospel bakoj kad kum u Lukas. Kaburam hame kutrai. Ha kasngi sabat kad bau Jisu dang yai lengba ki lengkha keu ki senran jung u ki la khet ye ki terjub keu ki la kerjau ye ki ha ki slakti bad ki la bam. Henry katto katne na ki farasi ki la ong. Balesha pile ya ka ba ombit banle ha ka sabat. Dev Jisu la jawab, pimpat jupule mo, ayu David ula le menba ula tengan, mau lembat kito kibayadan batu, kumno ula lejrong hakaying ublay, bat ula shim, bat bam yokpu peni, yau ba ombet mano ban bam lajtang kilingdo, bat ula airu hagito kibayadan batu. Bat ulong heki, ukon ubreu, ulong ukanrad, jong ka sabat. Ka gospel jong utrai. Ka jingiro yame ko Chris. Hakai melangkas alang jungi, hakabalang bat kumjuru haying hasem, ngidon ki rul, ngidon ki an, ki bangi haban but, bat ngi haban le, ya ki kam jungi barakot kat kum kine ki an. Namar ngis nguthu ba kine ki an, lane ki rul, ki bangidon, hakai melangkas alang, hapo kabalang jungi, lane haying asem, ki arab yangi ban le bha, bat ban im bha. Kine ki an, ki ba ngidon, ki pensaiso ya ki kam ki bangi le bat kawan ra ka jing kela ha ka jing em jungi lada mangingis ngutu ya kine baro ngi em ya ka jing em jungi kat kum ka jing hikai lane ka jing ptha jong kine ki ain baro ki bangi dan klempep ngi yo i ka jing kela ngi yo i ka jing saiso jong ka jing em jungi habangi pe ya kispotli ki hukum ki bau bleu ai. Bara spotli ki hukum ki bau bleu bu. Nagbanta jungi kilong ki babha bat kilong kita ki ba wan ra jingkela ha ka jing em jungi. Bat kum juru ladamangi ngipet ya kito ki hukum jong kabalang. Habangi em ya ka jing em jungi kat kum kito ki hukum bakabalang ka ai klempep kitoro ki arab yangi bangin kam ij su yoblay bangin kam ij ru ya ki handman ki para jungi bad ki wanra ki so ki babha ha ka jing em ka junga ka jung pi kumju ha ka po jung Jisu kaniam ju ki don shibun ba ki an ki kita ki rule ki bamaki ki dei ban but lane ki ba ki dei ban le hanre ngi yo ipat ki farisi bat ki sadusi kinong pej kinong kmi ya kene ki role ki ain lene ya kaniam juhi kisngotu bakla ya kene ki role ki ain ki bakidan bonsin ngi i ujisu uya kan ad persya bat kene ki farisi namar ba kim sngotu ya ki role ki ain ba ki dei ban le
kisu le tendap lane kisu le ki pendon kam ya ki ne ki an ya ki karu ki rule ki baki don na ka banta ka jing mentoi jong ka jing em jong ki hanrei menta ka sngiu jisu leng ba ka gospel uhikai badu khot yang abadi pi ba mangi ngi haban sngu thu ya ki ne ki an ya ki ne ki rule ki bangi don ha ka im lang kasalang bat kumjuru hapo kabalang jungi Hoi klempep ka niamju hakapor jong Jisu kabadai ka sabat hakato kapor yang ngi Kristen ngi ong ngi ka mata ngi khot ya ka mata ka sngi utrai lane ka sngi ublei ka sngi utrai kadai ka sngi ka bamangi ngin sange na ke jing tre jungi bat mangi ngin wan ban mani ya ublei ngin perleit por hakaban syakri yau hak bangi ngin penleit por ban le ki kam ki babha ngin kiar na baro ki kam ki basneu kane kedai ka sniu trai ka bamanga mapi ngi im lane ngi le menta bat kum juru hakato ko po jong Jisu kata kadai ka jing sneu tho lane kadai kata ka thong jong ka sngi sabat lane ka sniu trai ko hanmen ko para ka sniu trai lane ka sabat ka ba ki niamju hakato ko po jong Jisu ki khot lani ki ong ka kadai ban ya rab yangi ban ij yoblei kadai ban ya rab yangi ban khamjan shoblei kadai ban ya rab yangi bat kum ban nang IT lade hoblei haka jing mane ka jing ro jing yu bat kum juru kanai ka sniu trai kadai ban ya rab yangi bangin nam kham ij Jisu ya ki hanmen ki para lada manga mapi ngiwan haka sniu try ngiwan haka jinga seng jungi ndaladap ka jinga seng jungi ngilai saying ngiklet no ban le ki kam ka babha ka jing mane ka jungi yoblei haka sniu try kalong le no ei lada manga mapi haden ka jinga seng haka sniu try ngilai saying chasem ngi em ka jing em ka balangkar ka jungi ngiklet no ya kataka jingkhut jong ka sngi ngiklet no ban em yalade ka jing em jong ka jingkhut kalong le no ei kajing mane kajungi yo try kalong le no ei kato kajing wan jungi ban sakri yo try lene ban pandon burom yo kasngiu try ko hanmen ko para ngi haban snutho ningkong na shap ngin em kajing em jungi ban mane yo try ban penleit por ban sakri yo bat ban sakri yaki hanmen ki para kajungi baro ar kidai ban yelong kawai ngimla ban ong halade hakas new try ngan late shaga jinga seng ngan late simbenta hakamas ke bekhoj ngawan ban mane yo try tangkat dala kot tangkat dala biang kampat biang ladangi pendap tang ya kene kalong ke bamangi ngimpat snutu ya ka jingmut basisha jong kas new try hoj haka hukum ublei ka hukum ke balai utrai ong bangin bu kerpang ngin bu khoj ya kane ka sniu try bat kum juru ka hukum banengkong jong ka balang ka ong yangi bangide ban buram bangide ban bu khoj ban le ki kam ki babha ha ka sniu try de mata kraw ngi habas nu thu sisha ka e ka bangide ban le ka e ka bangim de ban le ha ka sniu try sachisin ko hanmen ko para ngayai ban ya ke e ke bangi dei ban le bat ngi dei bas nustu ha ka sniu try ngim dei ban long kum kita ki farisi ki shu em ya ka jeng em jong ki shu bot ya ki to ki rule ki an ki pendap ya ke e ke ka an ka ong ki ban le hanre ki klet no ya ka kam le isnei ki klet no ban it ya ki hanmen ki para ke jong ki klet no ban yarab ya kito ki badan kam jing yarab ki chongki ngipat menta ko hanmen ko para ngilong ki khun jong blei ngilayo ke jing it ngilayo ke jing shai ke jong try dein mata grau ngi dei ban snuthu ya ka jing mot basisha jong ka sngi utrai lane ka sngi sabat sachisen ngayai ban ya ka banga ong mene ka sngi utrai ka dei ka sngi ka bamanga mapi ngi dei ban penlej por ban mane yo try kasniu try kadai kasngi ke bamanga mapi ngin wan ban syakri yu hap kaying khut kaying kentang ke jung
Kas ngiu trai kedai kapor ke bamangi ngin penlej por kambun kenta kambun por ha ke jing duai jungi. Kas ngiu trai kedai kasngi ke bamanga mapi ngin wan kum si hanmen si para ban yulum lang hakawe ke jaka namar ngilong ki khun ki jungu namar ngilong ki dekhot jong ke balang jungu. Bat kum juru ngim dei ban klet ya ke banta ke baar ke bangi dei ban le. Bangi dei ban ij ya ki hanmen ki para ki jungi. Bangi dei ban syakri ya kito ke badan kam ke jung syakri ke junga ke jung pi. Ladangi le ya ki ne baro ar teli ko hanmen ko para klempep ngilong kita ki briu ki basnu thu shisha ka ke jingmut jong kasngi sabat lane kasngi utrai ko hanmen ko para ngiduai na ke banta kine ki jingai ai ba kine ki role ki an ki bangidan hak imlang kasalang ai ba kine ki role ki an ki bangidan hapo kabalang kan ya rap yang ngabadipi ban wan kamjan shoblei kaya rap yang ngabadipi ban ij yoblei ban ij ya ki hanmen ki para ke jungi knang babaro ki bangile ha ke jung em jungi kilong ki basaiso bat kinwan ra jingai jing kerku ha ke jung em jungi iwei pai wei and yoro yo Jesus Christ. Trong ngin pla yala ka jong ka jinget nga nget hau lei pa badan bor baro unong thau ka beneng bat ka khendau padau Jesus Christ ukun bamarwe jungu utrai jungi ya balapon noman sem bukhoj ya balakha ka maria thaisati ya balasha labein hapo Pontius Pilatus lasanat pnai u layap balatebiu Rehyar syaki bayab akasngi kebalal anapan na kibayam ula kiu sabeneng usong skamano blai kupa badan bor baro nang ta wan pat ban bishar ke beem ke bayap ngangai hau man sem bukhoj ha ka balang katholek bukhoj ha ka jing selok ke khoj ha ka jing map ekipop ha ka jing mi pat ka do bad ha ka jing em bom chukut amen Lai spa prapuwe Wait kani ka jing terwa Wait yang iku try Kat ka bangi don kendrat Isau pabanai Jingnya jong me try Jingnya jong me Jing im jong me try Jing im jong e Jingnya jong me try Jingnya jong e Jing im jong me try Jing im jong e Lakim koru pukawan Langim koreye Meme laban pen kodor Dalai kabor ble Jingnya jong me try Jingnya jong e Jing im jong me try Jing im jong e Jingnya jong me try Jingnya jong e Jing im jong me try Jing im jong e Toduai ko para bagai jing kenya junga ba jung pi kan long ba pedang huna kemadu blai kupa badan bor baro To try pting knyane ti jong pi nag banta ga jing ro bad boram bar kateng ga jungu ka jing manto yengi bad balang ba kho jungu baro ka wei to ai ba kene ga jing trwa ba kantang ko try kan wanra hangi barabor e ga jing kurku jong ka jing pen em Kenang ba ya kata kepala pendap ha gajing maya
kan la ban pen pura ha kabor dau Kris utrai jungi amen utrai don rengkat bat pi God but he to kan tiu yala ki donot can do a geese to ngang utrai u blai jungi Gashong hog but kate da sha ka long ba shong hok bat ka badai ka dei ti jungi bat ka jing penem yangi haman la kapor bat ka jaka ban ai ngu yame ko kan rat ko pa bu khoj ko blai badan bor bat bom chikut namar ha ka jing ej mela thau ya ubreu bat habala pan ram ya u kat kum ka hok mela sispa ya u da ka jing isnei leng bau trai jungi u Jesus Christ leng ba jung u ki angel ki ro ya ka burom jung me ki hima ki dam mane bat ki bor ki knyu akmat jung me ka beneng bat ki bor ka beneng bat ki seraphim bala kerku ki ya mane rengkat da ka jing kemen ngi kerpad ya me to ai ba ki su jungi ki nya so bat ka jong ki kat ba ngi pen bana da ka jing ruai ya ro ba snge red Ubakud, utrai ublai kipad, neng perte sawada kaburam jong me. Osana, Osana, Dorwai ublai shadrong, Osana ublai junong. En yaro yubawan agak keteng utrai neng perte sawada kaburam jong me. Osana, Osana, Dorwai ublai shadrong, Osana ublai junong. Dasha malong bukoj ko try ka thamei jong ka jing khoj baro damar ka tra ngi kerpad ime to pen khoj pen kentang ya kine ka jing trwa jungi da ka pha ya man sim jung me kum kam jer halor jongki bakin klalong yangi kamet bat kasnam jong try jungi u Jesus Christ hakapor baladi no yu badala ka mon sngebha ula priang ya ka jing sha sutom ula shim yokpu bad kebaingu yame ula kedia ya u badolai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kabenta jong pi ha kaju korkom enda lalayabam ula shim yaku khuri bad kebaingu biang yame ula ai hala kesenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko khuri jong kasnam jonga jong ga jutang batmai bad bom chukut ya keba en penmi na kabanta jong pi bad na kabanta kibabun na kabanta ka jungmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngej Kata sin bangi bam yu ne ukpu bangi de nakane kakuri ipen na kajing yap jong me ko try da da du men damar kata ngi bapen menta ya kajing ya par kajing mi pa chungu ngi terwa hame ko try yok pu jong kajing em bad yak khuri jong kajing pen em ngi dai ngu aidam namar malanyeu yangi ki babet ban yang khmat jong me bad ban sakri ya me dak bas ngeret ngi kerpat ya me
bangi bayo banta hakamat bat kasnamo kres ngilong kiba lapanitali kaway daumen sem bakhoj token mau ko try ya kabalang chongme kabala priang hasatla kaprthei bato penjana ya ka ha gajing ej rengkat bat ulio ukpa bakhoj jungi ubulbet ubishop jungi bat baro kileng do token mau lemru ya ki hanmen ki para shinrang bat kentei ki balayot ya da kabakarman ya gajing me pat bat ya baro ki balaklat no ha gajing isnei jongme to priang ya ki sha gajing shai ka khmat jongme to isnei yang ibaro ngi kerpat ya me baringkat bat kamaria te soti bakhoj ka kmi jong ublei ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat baro kerukhoj ki balapen sngu bahaya me pateng lapateng ngilong ki babet banyo bantalem ha gajing imbam jukut bat beganira bat pendan burom ya me daw kunjung me u Jesu Christ. Dau lembatu barhau kan long hame ublei kupa badan bor ha gajing long kawe jong men sim bakhoj baro ka borom bat gajing ro junam la junam amen. Kumbalah hukum yang ngi daw nong pen em bat kumbalah hikai ngi de kristin blai ngi nod ban ong kok pa jungi ba ha beneng kalong ka bakhoj kerteng jongme kanwan kahima jongme kalong kamon jongme ha ka khendeu kumba ha beneng to ai ngi mentra ka jingbam jungi ka ba hala ka sngi batamab yangi kerengkang jungi kumbang ro ngi mabi ka beles neu yangi badwat yalam yangi sha ka jing pensoi Henry to penlaj yangi na ka basneu to penlaj yangi ngi kerpat ko try na ka jing sneu baro ha ka jing sbon jongme to ai jing suk jing sanya ki sngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing isnei jome ngin laj barabor na ka pop bangin yo jing da na ka jing janjar baro kat ba ngi dang ap khmelenti ya ka jing kerman bakhoj bat ka jing wan pat jong nong penem jungi u Jesu Christ. Namar ka jume ka long ka hima ka jume ka bor bat ka buram jinom la jinom ko try Jesu Christ me belong haki apostol jume ka jingsuk ngai api ka jingsuk junga ngai api wat pe ya ki pop jungi Henry ya ka jinge jong ka balang jume bat ha ka jingsbun jume to ai ha ka ya ka jingsuk bat ka jinga tali ka wei kat kum ka mon jume mame ubi basan shar junam la junam amen. Kajing suku try kedan barabor rengkat bat pi Piru. to ngini truah ya kedak kajing suk iwe ha iwe pat kajing suk bat pi Gokun lang bro play, make it keep up per day. Sene yangi Gokun lang bro play, make it keep up per day. Sene yangi Gokun lang bro play, make it keep up per day. To ai jing suk yangi. hakme ukun lang broad jong oblei hakme bakit no yaki pop jong kaperthei suk yangi balasakhat sha kane ka jing khawai jong ukun lang broad ko kan rat ngam sung hok man rung hapo kaying ke junga Henry Shong tang dak tin kamen sem junga kan sakhia hi kamar bat kasnamo kres kan ribat kan ilam yangi sha ka jing embam jukun amen.
ngamani yame bat nga ijame Jisu ko blai jonga Jisu ko lok jonga me wan ban joyangam namar me ishisha Ableus im jonga barukin rajonga Yamani yame bar ngai yame Jisu ko blai jonga Jisu ko lok jonga Adur medon, adur kawan medon, ubre pura, unong penim jonga, ngamane yame, ban ngai yame. Jisu ko blai jonga Jisu ko lok jonga Jing tengan jonga melong Jing sengan jonga melong Sajai nami ngasir Sajai nami nganwir Ngamani yame ban ngai jame Jisu ko blai jonga Jisu ko lok jonga Da kemasim jang kejing sengongo kejing yoro yotrai kam tame kan kapor kabukhoit kapor kabukentang kabangi layo pediang yu kabangi yalong kawe bedu lengba ka Eucharist ni IT la dehu ni IT ki kam ki bangi dai banle menta kesngi baro kejing tumo baha kabangi dan hakejing em jungi ai bamangi sisang nang la susu ban bot ban em ya kejing em jungi kat kum kita ki an ki kanun ki bangidan ha ke emalang kasalang bat kum juru hapo kabalang kejungi ai bakine baro kin yarab bakin kersian yangi banginang wan kamjan shotrai banginang ich susu yotrai bat kum juru ya ki hanman ki para jungi dakwe kesur jong kejing duai akmat utrai Insim ya kejing duai jing lekamen jubili arjar arpusan. Kok pau bahabneng ai bagi jingej kebamal ai hangi hau kon jung me u Jesu Christ u hanmen jungi bat katleding jong kejing ej ya kebala kelang hagdano jungi daumen sem bakoj kan kersiu biang hapo jungi ya kejing kemen bala kerku na kebenta kejingwan kahima jung me Try baga jing e jung me kan pen keladur yangi syakinong bet bom jutai jong sembai jong gospel Try bagi tu kesembai kin pen keladur na syapok kelong breu keman breu bat kepertei kamariang barok away aga jing kemi iliti batikna jong kemaneng batumai bat kepertei batumai hagaba andala jatiau bagi bo jong jing sneu Kaburam jong me kan pensan junom Tuai pajing e jong jing lakmen kan kersubiang hapo jungi people grim jong jing kermen ya jing angut na kabanta kaspa kabeneng Tuai bagata kaju kajing e kan penpriang ya jing kermen bajing suk jong spa jungi hasatla kepertei Hame ublai jungi balakurku junam kan long kaburam kajing yaro junam la junam amen Kok pa jungi ubah habneng kalong kabakoj akarteng jungme kanwan kahima jungme kalong kamon jungme ag kendau kumbah habneng pa yangi menca kejungbam jungi kebahala kesngi batamab yangi kerengkang jungi
kumbang ngi rugi mab di kebelas new yangi ngi saka jing pensoi Henry depan laj yangi na kebas new amen kublai komaria kabada pada kejingai ei utrai dan batpa bala kerku ye pa na pedang kentei bala kerku yo so ka po trong pau jisu komaria bakho yok mi trong blai to duai na kabanta jingi kinong pop menta bar kapor kejingap kejingi amen kaburam hau kpa badau kon badau mensem bakhoj kumba kalalong kba maningkong kumju menta bad barabo jinom la jinom amen to ngin ya duai habamela pentamai yangi dau kpu na kamit na beneng ngi kerpat ya me ko try ba kane ka jin bam jong ka jing it kan pan scam ya kidono jungi bat kumta yangi en kanto ban sakri ya me haki hanmen ki para jungi dau kris utrai jungi Amen. utrai don rengkat bat pi Engkau berfirman. ublei badan bor baro unkur ku ya pi ukpa badokon badaman sem bakhoj Amen. tolai suk it barsakri utrai dakajing em babha jong pi Isngo yau blai. Arspa nrepupra. Kami baku jublai sim jong ka pertai te bas bun kumaria kami jong ki kun Yesu kami jong ikun kerdu ora pronobis kami to dem shangi sim jong dayangi to shashkor kumaria kami jong unang siuspa kami jong ki kun belajar ora pronobis Gaburam hau pa berukun pada mesim bukuj Malalong haba meningkong kuju mentawar barabo jenom la jenom amin